boleh shibun ya piwe kumway na gidikot jong gajay ben rio madon ya kau benta hak ne kapor ban ya sam ban pesngau syaki bobun balang kamtam syaki khon samla ki jungi ki hybrid ki jungi ki bapulih ki school ki college bat ki university kum gajay ben rio ni ki iksar na kapor haga bobun ki liang bat ki bobun ki benta na benta ka jing singan jungi kum ki mlang salang jong gajay ben rio ke ik bang akwa ban ya sam hang ni kalong ba kum gajay ben rio namta ka jing singan kalawi jong ki pateng ki banwan ngasngo ba ki mlang salang ka jungi kum gajay ben rio kadan kam ban penslur ban IMCM yaki samla ki jungi ki bapuli hak jaka puli ki bapher ban perung haki yak ta kamsim ya khon kamsim ban kiu shoprang khnang ba ki khon samla ki jongi hi ken la ban bat ya ki tna trekam ki bapher hak singi ba ki por ki bansawan lakalong hak tna trekam jong sarkar jala lani sarkar kmi te kai kata kalat kai kata kalenti jong ke jingsingan yang ikum ke jab rio kalong ba ki khon samla ki jongi kidi bandon kata ke jing thrang ban ki choprang hak ke bobon kilang jong ke jing im ke jongki kawai na takilat kalong ba ngidan kam ya ki khon samla ke jongi bakin pas hak ki kerdan ki basjrong hak ka civil services examination baju pelong da ki union public service commission bakin pas kum kita ki IAS bat ki IPS khnang ba maki ken long ki babat ye kerdan hak tna terkam ba pher kumbalong mata ka jala jungi ki retry muluk kilanang duna hakani ka kerdan te kani kalong ka khobor ban penslur ban amsim ya phi ki khon samla ki jungi snobha wala miet hakikam snobha wala miet hakini ngoni kam ki ban pentroin lan penjot no ya kalawi ke jong phi hanrei pele jungmot hak jing puli boy ka thong banong ba phikwa banong o IAS leni IPS officer bat kumta tarta dakani kalenti ka jing singan hak jaj ben rio ka jungi hak jala jungi kum ki try muluk kan orlang ka jing khot ka jing wer ka jing kentu kan pham ya ki long yeng na kaleng sudong ka bri hmi tra ka jala hi bro koi snobha kimi kpa yalam bar petenenti khon ki jing phi nadu bakidang dan hagi ki school bat ter kan bakinang he nang san khnang ba kan ka jing thrang ka jingi kum ka jai ben rio kan orlang hak sngi ki por baro ki ban sawan snobha wat plen no e ya ka por ka bakordor wat plen no e ya ka lat ka bapida bon kilong yeng kilang sam bat bet babiang balak ban kasani khon ki jong phi balek saki coaching institute snobha ki khon ki bayo kam ne kalat wat plan oi ki don ki long yeng lese ki basham jinge balek sta ki coaching institute haringanget haba ki khon jung phi ki don ta ka jing thrang ya kamsiam ya khon nget ba ken tristom ban puli kanam don jinge baken yo ban khet yo to so jong ka jing job ha ka jing em ka jong ki snobha khon samla kiar na ki jingdi ki basniu ki bala ban pentroin no ya phi ban poi shakani ka ban ta ba ki shibun ki wi ki maujin thut bala ban khata pat om tang i phi hare ya ka jing singan jong ka jaj ban riau jingi hak babun ki liang bat ki babun ki banta sai sien nga khat ngawen nga pen sngo shabaro ki parado prasnam khamtam chi khon samla snobha don kani ka jing thrang hak ka jing em ka jong phi